play pi prok baro mga pencilak yang bad nakaliang jong Shillong Mail Kyrwoh Atiar hari ni kapor wan ra sapi ya kani ka program jong kajing kren bad ngit Skhim ba tayo pala dapu tayo pat sakhi ni program jong kajing kren ni pala ai kerteng ka jong ki ka manifesto ka jong ki ka vote tikni ro ka de shibanta jong kajing kren ha pe dei bat election handre ni bat menta ka dei kajing kren ha din jong ka election ha ka menta bat nga idon ya inong aitin jong ka sang Bharatiya Janata Party ni ka VPP Meghalaya ha ka ba iba Maria Hom Kharkrang in ai ya kato ka ni kita ki jipensai ha ka bidei bat ka result ka balami ha ka election MBC ka berang syudam ti ba ha ni ka por ka subhai ni shek ko ni jongi bat ka jingkili ka beningkong ka mga kwa ban bu ha pi ka lomba kung uwe ni kinoy lang ba kamale jong VPP kaya kajing snow ba kajing EJP hadin ka result jong election MBC siya council Chris pun but nengkong nengba ni ka la patai ko bo pi nga sim ni ka buban ai jing komplei ya ka VPP ka bala tang la banong ka la change the dynamics of elections apo ni ka khasi jantia jungi Mablingong ta nama balai ba pinde I ka job ka VPP da kadin kan no snap su tang I ba kadan ka ta ka clear mandate di brio but kam ta me ba hangni ka pau shai ba ki pai ba ya mungkin pe you candidate ki pe ka party te ka ta ka election campaign ka jong ka VPP ka resonate ki pai ba jungi but ta ka ka clear mandate ka VPP but ngi kermen baga VPP lu kan de ya kata ka bentar le jong baga da kular ki ba but kumjuri kita baklam job mungkin ban strong opposition there kin long take strong opposition ni go ki ba liang persya baklan ka kam ha po khamat juga party ban isi ba thamai ki ba khia lu kata ta kam tam me ban reform ga district council ka ban la I kisnam ta ba bun sin la I bun ki failures ga district council but ke ga kam ba kin ha reform ga district council ka liang ga VPP ba ang po ban Kmie ka to pagkanta ko pi ong for winning level P ma pi ong ka ta hukum thungkam thungjam po dis council kamlong ka bakat ko ki advertisement ni kita ki jing pen bana pa ba mo ki jing ko thep kam ti ka e ka jing I jung pi balong ba ka ni ka isi ka Kmie ma ko ni na te ko do ki ayo majority e ka jing I jung pi we ki na ya la ki sa sa ki ba ni yo ese mo ni isi apan pen Kmie ni ko la takadab jing ki bun ki kam isi kemana namanya kam tamai ni jing tung kam nomor gani ka kata pelat ni ka jing kam juga district council mo malada pin dani ka transparent recruitment policy pin ai ka kam ki bring bomlong fit and Trei if you like ki bring bomlong fit and Trei one thing is that overstaff and jing ni jing district council kam detik bota ka bun ka ta once ka dam overstaff tu mun pensif tu lok kan poi jing but second thing lu pin yo ki bring lagi bam biang ka qualification ni kini biang contract ki but kan record ka kam district council te la ki kwa ni district council kan climber kan Trei kan tu chakman temu kala deben ka transfer recruitment policy ka tman ka district council ni community kan si tman kan le nga kan ma por kili ngam te de ma pi de mo ba kili nga mo en man job lu ti bro kha kam ni community at least min open ka account ni te nga try pi ka weird ka pra ka long too much ta ngin len le yu mo ngin ma len ni to the extent ba ka BJP lu kan patla ban suthi tu kata ta state jungi na I ka party kum ka congress ka pladon tar ki pose nam bi decades menta ka tur ka khamla pemi tangui kurtong and other political parties li klashu job probably naman ki biang ki naman ki sitting MLA bagi job ki sitting MLA mo try probably ka biang ko complicate ka tu apart from that mundon lashu ban compete ki kan tinggal try ka ko we jong BPP ka telap lut ki Lagi pai jungi tu ka BJP ni mempat lah sukit dengan lah kan koi semua more disadvantage position ya. Tidak benar ya ba ha ko bede pat ka jing pak rekam jong ka mo Pisa mo ni I pat I ko mo ki pai ba kila hai kmat ni kila pa ya ka jing kila ko kam ya kai ko benar benar Lada ka dei sia kata bakal rekam ka Pisa in very good. Kadang orang ba VPP kala change the dynamics of elections apa jadi ada jungi Lada kalau ni di television kan bahap lah tentang state jongi kan mar bol sin ki dan di kertong ki ba very qualified ki ba kwa man ka ni ka political field nama ki te ban wan mar ki sutu ban wan tu kumut ka
kejeng safe sa bang kaishu te bali nga chu yu naman ba ultimately darau bri yu ko ang Trei ka kam kamut darau ka invest di folklore kam make sense kam dan chu kejeng mut kan tu bri yu ko ai ban Trei dan kami bu na ham invest lo ka ta it's a good sign I think positively yeah. So kau yang ba kajing kri ki om ba kajing after tin kipat ba pan ai kajing kerja ni ke BJP kalau ki om gade kata parti shitnya but kapulok ri kipat ba ko yo la si Lada ke BJP ke yo ban sunshar ra kata kajing kor tadi kata kajing ban ben ba pla ban punshah ke BJP kata kajing kor jungki bre nang yai ban ni ka ju mata kan pitch kun dong ru kini gigi betul kini berkait keli kita bat kau ambil gigi mudi orang nu kau ni pihak nu kau bah kau mudi kita ber all the schemes kawan bin buat central government dan dari to the extent mengatakan orang seorang gaya pilang slowly of course kasong ni di dan parti kemudian bertrai bersuatu ikipri and dan dari kau ini apa bahan tentang BJP government buat central government buat Delhi kalau bah wala na kam dan ke Sorkar la jong auto ke state ru kaya ai kita biminta ni scheme berkait ke 1% government akan khang scheme ban ni wala gi sutu ba ni akan sin sha BJP kumjo ile district council ru kan EC betuma da ka Trei kam hi temut central government kan ai ka funding ki provided ki tikina ba ki tundal kam ho ki Pisa central government ko Delhi ba lead ke BJP kan ai ka central funding la ki Trei off kan tapi rasong ani lagi leaders of party menurut konstitusi kita punya konstitusi makin kenal at one point time ke BJP po lok sabah kan tengah armut ki MPs at one point time dan dia of course kejing yat kan dia ba kemudian ni nak ya jengai but gin siapa 28 long no TKA ka senjam ka ba kum ka BJP kan shimang ni shimang oi kalau dah ka klub yo ya tu so tiang ada election MDC pemerintah dari kai senjam ka ba phi kum ki nong yalang ka kum ka parti ki lai perkat ban tu ka pin shimang ni shimang ka benta ban pensutho dan ban kam asishu ka jing pensha pai ban yo ya jing kersha mentah CP1 ang niru nang kita review meeting dengan akon candidate bukan dulu bikin mat ni bikin ai ke jing ke jing siam ki bali bakim klampoi ta thong bali ki yo dula ka vote re ta ne ka no de alor gini dengan compile ini berkait ingin sampai yang nu exactly ingin dula ingin sa show 2 minute leaders dan ingin sa work out strategy jungi da kumno banang ni sa kapan ingin ra in preparation for nam ta 2028 dan tangnya wai ba ke advice ni kata ka jing betul ko pidan man pasat pai ba aka be dia ka parti jing ni keju hianom subhan BJP kamdei nam ta kanyam Hindu nomor ba iba Trei kam ni po BJP Meghalaya berkait Kristan sudah Trei neki nasi spak mun bengidan kendai po 100% ke Kristan sudah ti kamlah iba nam ta kanyam Hindu ti lana pi kentai ke BJP temut kejing dua nam tak debat men yang state kalau palan nomor pinjam nai nujor di state ya ni nujor tangan di state kemarin jal tang me ni asam tai bet tai nim ki kan di hajar crore ki kan di tolak crore ke nas menang tai kan ultimately mana benefit kita benefit people punya hal benefit kita kan tinggal so mesin perkat bahan lain yang start social media kadang tu bet orang keren top mana check up on social media so what itu kan kalau sibuk bah sisian ke bang ke sam kilom ya let's say ke bah kuma aju oh ni ka post for yo kim poi ken mal ni kim ten rai mentalum baju pi par kumoi ka tim so BJP kan long kajing pensyar wa baju ko por but kipat ba kim perkat kham tam be dei bagi kam penroi ke perlu lambai ni ji kan lingkot agni ko por but ino akti jong ke BJP iba maria hom Kharkrang ngila pois ko ko jangan program but I can play for region Pisa Skhim Shillong Mail Kyrwoh Atiar kumlei shimon iba Habatin pej bahaki kishab plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.